Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Dukan jong ki bar Jylla ki badan hasilan ter ke surak na Motphran ter syadu bimola. Kila Khang Khyrdep no mentak step jong ke sengi balang ke kharwe terik udaber hajar puan rio. Kini kejing Khang Khyrdep ki bar Jylla ki Dukan ke dinamar bana kalyang ke komso. Kan penlong ya kejing alang pat ba Motphran kum shibenta ban penpau ya kejing ajing kershan ya ki jat ben rio garu ki bala syahyar thma ki weipat ki jat ben rio hagiti ki than. La ban kdo bagajing Khang lut ki bar Jylla ki Dukan ke dinamar bale se ki don kejing tiang jing smith halor kejing penlong ke komso ya kini kejing alang pat ba Motphran. Haba unong thok kubor ulalit ban jungo la sakhi bawat syadu khandai la ru la ui baki bar Jylla ki la Khang Khyrdep lut ki Dukan jongki. La ban kdo kejing yakin at hapdeng ki jat ben riu garo bat ki weipat ki jat ben riu kadi hadian baki riu lom garo ki penpau ya kejing persya ya kejing yo thap vote ne thap kerteng ki brio ki bomdei ki riu lom ha ke election MDC ke ban salongshan ha GHADC. Balong man kasi man kapar balong nil tu press on kali ni. Ha gain tu. Ha. Eh, banget.